Tubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. As a parent, I know my child needs more space to play and to learn. A school which learns him better and teaches him better, where he finds live models for love, affection and dedication, where he can nurture his individuality and be a future leader. And here's where I stand. Blessings International School, Tirukurakkundram, Chingalpet. For admissions, contact 9688999811 8012553412 73730 Kniat ladangnya persiang bersuatu ke roster system. Ke roster system kamdai ke reservation policy bertemai. Kadai keju ke reservation policy ke bangi ong saupo nang ta arpo ke bakan tu belang ki 5% ki order Meghalaya tribe, but khasan persen ke badi ke on reserve. Tegani ke roster system kumang ong kamdai ke reservation policy bertemai namar ba kakut kamdan ke bor bercinai policy temai. Tega jing airai jong kakut ba badai ben penteri kami ke roster system haga reservation. Kamdai ke bajia khala tang Meghalaya pi. Barok ki jela pori India. Barok. Namar ha barok jela jong ri India ke reservation OBC, SC, ST, economic political weaker section society gitu. Te kadon baik ke reservation ha barok jela jong ri India. Te ha barok jela jong ri India ru kaya ke roster system. Reservation sya atau kaya ke roster system. Te dengi pek central government ru kaya ke roster system. Ha babun ki recruitment. Ha barok mlaw dong babun ha barok recruitment jong ka central government ru kaya ke roster system. Te bangin sungutu ke roster system kadai ka point of reservation. Menta ka central government kaya da ka point ke kaya aspa point. Ka babun ki state po ri India. Jan baro kaya da ka point ke belong sispa. Katu khalai te kamstan shu ha babun ki ruling jong ka god khalai point kamstan shu. Te to ngila man ong babun ki jala ki ya bi sispa central government ka ya aspa point ka point kamut ka percentage to mentang yo 10% khasi jinte te ngi khen ye ni 10% as ku kata ka sispa point ngi khen ba ka referring point jong ka reservation point of reference ki ya nyodo sispa point dan kalau biang sakani recruitment ki ya sispa iwe hadu aspa iwe hadu laispa iwe hadu sauspa kata ka point of reference ya bide ka reservation roster reservation kaba ngi habban sungutu kalong nomor way bangi la don ka reservation policy based on reservation ya kita ki SC ST but ki OBC dan ki kiwe bentak bala bu economic political socio economic weaker section society tementah Meghalaya jungi ngibu baik khasi garo nangta kadon ko on reserve but ki order tribe te nadu pengiyo jela long gajingkali ka ba ngahadu mentang empat yo ko juba balong ba kami Meghalaya kadon lem ka roster register nadu pengiyo ya ga state lo jong namar ban maintain ya kata ka rukom reservation ne kata ka bah amang karpang ko de okam yo jam long ka habdon ka register nadu pasdang ka nunu state hadu ni kesengi ba mentah bide kita ki recruitment te ka roster kamda de thik tang ya ka recruitment ka kidon ke benta ba ka roster ka keren ya ka promotion kidon ke benta ba ka roster ka keren ya ka ya ki grade of post mo ka kidlaga jong ka grade kidon hang tur wala ban thap roster ha promotion wala ban thap roster kumta ter te kumang ong pat ba kani ka roster system ka ba ruling ka high court kamdai ka new reservation policy ka ba ngiong ba new okam no garo khambun ka sulong ba le se kala bakla ka jela ka sarkar jela jungi nadu munchuai nadu bangio la jong jela la bakla namar ba imat ki shushim ba percentage of reservation dia kata ka saupo bat kata ka arpo ki shushim ba kata hagaju sulnga ki klam calculate ba ka roster point ba sami ka kurum karam la ban om ba sami ka backlog jong garo namar bakala ade jing bakla nong naki
department sarkar yang beri pay yang mentah jing bakla jong sarkar. Te jin bagi ya de rooster point nadu mchuang atrai yang mentah kamdon huri hurar kan rooster. Te mentah lada ya take pat daga rooster system nang ni shakmat lada nishu shim baka kut kamsha bakan long nang ni shakmat on kade ben clear by retrospective nadu 1972. Kata te ngindu nong. Nomor ba ngindu nong balai nomor ladang Jingïakren government employment ni hampir cibun ki bentabi ka literacy rate ka qualification na mentaban entry ya ki different grade. Laban on class 8 pass, laban on class 12 pass, laban on BE, ME, technical ba kumta terter. Te ladang Jingïakren ka literacy rate nadu 1972 hadu menta tengah tarai la kham kiu shakmat mengihi kum kajak berkasi bani ugaro. Te laban on ba nadu 1972 tu ugaro imat hangno kadon hingga baklok yo ya habide hak ti different grade. Jangan nega post ka bakil alat nadu 1972 hadu menta. Te laban on ba kadon ka baklok ugaro. Nomor ba kajing bakala kamdei pat ha upai ba kajing bakala kadaina kalian ka department sarkar ye badi pek ya kata ka recruitment. Laban on ka MPSC bat ki begi ki benta ki ba departmental recruitment ba kunta terter. Te lada ong ba ka rooster kan terikam nadu 1972 ka basyahi ka long ba ngi khasing indu. Naman ngi haban comply ka baklok jong garo. Te kamut ngindu dakum nuru dangi ya kata ka rooster point ba sisparu. Habide ya kata ka 40% reservation 40-40. Ladang iya da rooster point ka ba sisparu dakum nuru kat bangin clear ka to baklok. Ngin simpor hi ba khatsan senam. Khatsan senam ngin simpor ba clear baklok. Tambah ya kata ru ngim palapat ban keren ya kat statistics nomor ba ngimdon ka to ka rooster register hakti. Ban pen isya ba kanu ka baklok jo ka ru ka dan 1972 dum na ngimdon. Ringin shu ajum to. Khatsan senam. Tam nila ban do ya kata ka jingurung kam jongi ya. Lo ngamong bang indu ya ka 10%. Ni haban comply kata ka baklok. Te kendala clear kata ka baklok ka sawan biang ni kaju kata ka 40-40. Umdon ka wei par ka beri bala ban tu tam jong no sim tam jong no. Kata ka diga ki nongrem ki ba ka jong ka rooster system. Em kan numlong kumju ngindu da pisim arpsan senam ru ngindu tang baka baklok kan khamlu kot no. Lese kan numbam shu kita ki khatsan arpos senam ka baklok bangin comply kan suduna no. Te henrei banong pat ba hab ban long retrospective be kata rooster system ngam tharai ra. Namar ngilai ignu kusa ba kiwi jela kim ya retrospective. Kata lingganaru kadang yo ruling arja apply. Ban penterikam ya ka rooster system habide ya ka seniority bat ki promotion gini kita. Kam ya retrospective. Telada ka ki sarkar jungi keong ba hab ya retrospective tengah terai kata ada jinglong yang kongu sebab pala. Telada ngim ya retrospective ya ka rooster kamut ngimdu ye tamang ngimla shu ban klong ka bah jung ki wepa. Kata ketiga. Ka baseline juga rooster. Kanong temai wepa. Ka permanent solution jangan ni kalau bakam day menterikam retrospective tanggatai hendai banong ban yai da kumwei patte yo kamlong kendiat lada Jingïakren ni kata ka resolution no ka to ki babun ki code ruling ki ong pin reserve sakan onu pimla ban reserve palat ya ka 10%. Tang bahab ajing Eropa yang meklia government lada ngamakla arja da puwei ki lada Ajing tho shakut kila de ajing tho central government baya kami kalian ngila ban reserve 4%. Kamut kata ka saupo arpo mengila ban reserve nomor halor kanongrim ba extraordinary circumstances ke jinglong jingman kalong hilly areas kalong remote areas naka kalong 85% tribal dominated state tekamut ngila ban reserve ba kata tekamut kendiar ni haban pek ya ruling jong ka high court habide kan ko rooster system jong Meghalaya kampat kata ya kata ka 50% ka court ka ong bai reserve kum bapila kum ka to ko policy jong phi tang ba penterikam ya ka rooster system te
kajing bam biang ga rooster register. Nama kami inu krum kram de bam biang ga rooster register nadu bunyi ajalal jong. Tengah sengo kajing bakla jong sarkar long balikin safar ki pagba. Namar ba to lada kakut ka ong ba haban pentrikam ni ka rooster system kanang ba kan long fair kan long equitable kata ka reservation kata ka recruitment ba ka reservation lingba ka reservation. Kakut ka keran ya ka natural justice. Ngila agree in principle, ngila agree in letter and spirit ya ka reservation policy 40-40-20. Ngila agree ya kata. Te lada ong pat ba hab ban trikam baik nadu 1972 komut kakut di ka deprive ya ka natural justice jong ki kun samla ba menta ba. Namar kam dei ka jing bakla ka jong ki ba kin hab ban ya kendu ya kanika jingsha discriminate no lam no. Jingsha discriminate no daga jing bakla jong ki department sarkar ni jong sarkari. Te banong ka permanent solution ya kani hi ka dei ban ba sarkar ka dei bunyi kunting ba ka dei ban ka rooster system ka dei bunyi nadu mchim sna ba ruling ka court syakmat kam dei bunyi syadin. Kata ri permanent solution. Nama bangin yakran ban revamp ka reservation policy long kejingkli ka long hakan urko. Banong ugaro ban penduna no naka saupho de horkit hordang unum tre. Te la banong ban penkiu no khasi jentia lai 100% ru ugaro unum la ban unum pediang ni kata. Te permanent solution ya kani kalong ba pentrikam ya kani ka ruling jong court nadu mchim sna kumbangal ong mene ba ngila agree ngi ki arjai benriu ngila agree in letter and spirit ba saupho jong pi saupho jong ya kata ngila menjur Andrei kabaglok kadon te kajingkwa jong ki berriu garo ba ka dei long baik nadu 1972 kata ruling abi dei rooster kalong bun yo do kandang khambun kan kat bam 41 kata ka kajingir kat kata khat san senam tam long mengimdan statistik khat arpo senam kam 41 kata ka jingir kat kajingir tali kata ka 10% long kata de agenda jong garo ba yamenta kin kham yo somaki do ba khali kata ka rooster system nadu 1972 te mendapat ka sarkar pat ka ban pe yo ka bakla namar omla ban suong ba kata post de jong garo Sibu naga sipautli ke pos ke bami, pimla banong ba hap comply ketika baglok jong garo mla banong bandru nyu tuli ke de benai no sugaro mla banong kumta namar ba piap biasa ke register pak dia register 1972 pak pidon nomdon da pimdon mla ata banle hakata krokom mla ban su speculate banong jong garo kan dei no kata lane banong ban sukliar no kanum dei kam dei bandon kono no ke hidden agenda ke na sarkar ru nagi jai beru garu kamdai bandon kanu no hidden agenda andrei haban bias be ka rooster register 1972 but kalong kumno andrei nga ngam sungo ya ha banong ban khali pat ya kata ka rooster register system nadu 1972 andrei ka di ban long baik nadu ai ruling ka kut syakma khanang ba nginum do nginyo be to 10% jungi nginyo be tamang ngimla su ban bam pat ya ka kota jungi be te ngidang penkrek banwat di jingtip naki department sokar ba per namar ba kidon ki MPSC recruitment kidon ki departmental recruitment ngidang penkrek banwat di jingtip khanang bangin lap di jing shisha ba kadon register nam ka roster register kadon nam 1972 but lane yo kadon kham hadien ru ya kata ngimtip yo kadon kham hadien la wanong no lai post nam chwa ya kata ngimtip henry bansu pentrikam manla eka rooster klam do bias ketika original rooster register nadu ka khala spanyo pu arte yok sarkar ka le lendet yaki jai berukasi jengkiaken bansu penhun yu garo nam taka kam politics kujum kibat lada ngimyo eka rooster register hakti 1972 balada ka sarkar ko ong baka di pentrikam nadu 1972 kamtre an pentrikam nadu ba ruling ka kut syakman tingin hab ya ngi kusang malang ngin haban pek perman ya kata khanang ba ka sarkar kam dei ban yalam bakla yo poi ba pat dak ba shupun hun ya ko wi jai benriu tang nam ta ka kam yo nong politics ko jongki
kata tu kum kisang balang ni haban pe inda layo ki jing nang ki inda layo ki jing tip hakti ni sala ban ai jung wal se sarkar ni sala ban persya kat kum kon nong rim badai persya lan da haban kersian kat kum kon nong rim badai kersian ngin haban kersian pi lai pun real ar pusau kaduna ka sur jungi kata ka di jing sia namar ngi don lai pun real ngi phari apa te pi lai pun real no lai pun real ngi don ngi nang phari asu te kata ngakran haka rasan politik kan long ngi phari asu pat ndai la dangi pe u garu pat imat ula kham shempang haka politik baleng ngakran ni kata namar ba kiri ki bala kham syakmat haka sunsiar pai ba dangi pe ka United States of America la dangi pe ke England ki yai be kham long nganamong e ba ki yai khek tang ba khambun ki yai ar party system te fit pe ugaru nadu unchu hadum tau yai ar party system kadi Congress NCP na Congress NPP te pindapai ko jingmi ke TMC ro kam shimlala aban phariai kata ar party system po garohil handai hani hangi pat milabun agenda palata milabun agenda palat ke bun ba ki parti bat ki parti ki basusi banom ba ki parti ki ba dejong ka jai bru jungi pat ka jingi tli kamdon to life nriu to long diminish no udu sur no akata ka jingya pharia ka jungki kata hidege kawi ka daw ba khambun sin long kasur politically kasur jong garu ka khamjam mri tang kasur long ka jingyo ba ka politics jong garu khamjam banyo ba compare ba jungi na mangi pa ya para ni pharia pala am ka khubor ka ba ngakum nong yalam sang balang ka ba shai ba ai sarkar ba ka roster system ka di menteri kam na ba ai ruling ka kut syakmat kata ka di ka ba shai ba ka sarkar ka di ban perbena pajba ba ka point ayu ya ka roster ka khay khalaina sispa na arspa ya habah dum ta ka sarkar kampat penbena kampat keren ya ta ki point te hadu mata sarkar ko dak shu ya umdum point ba dong sulung umdum namar kita ki point ki kedau kan utli ki pus ngini ota ladangi refer ka percentage ngi bar kita ki roster point ko mangala batai mene kamut ka kedau ba kan utli ki pus ngini ya ka bangila ban adjust no pat lada mi ki decimal lani ki fraction ngila ban adjust long ngila ban shim no mangiru ka pus man balai way artli klam da penkenya ko roster system namar ba dalami fraction bolong khamtam bolong ki odd number long ngila ban shim mangi ya ka kwata khana mangi numdu than ta ka banga kwan pasngo sarkar ba roster system la ka tre ka dei menteri kam nangni syakmat ka bar ka sarkar ka dei ban penbana pai ba ka point roster point ba ka no ka bu ko mangalong central government aspa state government babun sispa untuk khalai lu laya hangnu yo puli ba sarkar meghalaya ka ya lo khalai kata ka long audited te kata artli point but kabalai ba sarkar ka de koi ki jingma ka bangi yap nangani ko roster kalong ba kabalong serious kalong yo ka invite ya attention juga ko ladangi ya penkulumar thani gani ko solution policy yo ka ko ka ong penban ba phimla ban so palat ya 100% kata ka de jingma ya ka ka bakala ya sarkar me kale arjar arpuei ngasmo ban yaro ba de ban IBC me sarkar bat teng sarkar ka de ban penbana pai baru kumikitu hikam ka ba kalale nam ta ka jingha kata ka Jingïakren jong sarkar ba de bangila ngi de ban la ban so 4% due to extraordinary circumstances ka jingmong jingman ka diga jela jong